To ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh. Ngin nang duwai na ka bynta i Kong Otta Bia Ïapynïaw ban lait na ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Helinda Shandia. Ngi duwai na ka bynta i Brius Sangriang iba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ha hospital. Duwai na ka bynta i Biangling Mukim bad Munsan Nongpiur na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu. Duwai na ka bynta i Francis Terniang ban dup ïoh ïa ka jingsuk ka jingaiei ka jong U Trai. Duwai na ka bynta i Father Philip Barjo bad hynñiew ngut ki brother ba don hapdeng ka jingpang COVID. Ngi duwai na ka bynta i Larkynti Kharkongor ban dup ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta i Ful Dalin bad kumjuh ruh na ka bynta Credosis Kharkongor, Roswell Marchiang bad Akius Kharkongor ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta Rosana Kharmuti ba rakhe ka sngi kha. Kumjuh ruh Korsika Ibanella Martong ba rakhe ka sngi kha. Ngi duwai na ka bynta i Jebel Puwein, Aida Mary Tongni, Probinus Tongni, Kolius Tongni, Meldaris Tongni, Sebarius Tongni, Wanrina Tongni, Korius Tongni, Rofinus Tongni, Atimus Tongni bad Renefius Tongni ba kin ïoh ka jingai ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 340. Ka namba 340. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingaiei baroh. Ngin nang duwai kyrpang na ka bynta baroh kiba ngat ha ka jingpang COVID-19. Ngi don Father SDB ba don hapdeng ka jingpang COVID mynta ha hospital. Ngin nang duwai na ka bynta jong ngi. Ngin duwai na ka bynta baroh ki brother bad kumjuh ruh ïa baroh ki briew kiba don hapdeng kane ka jingpang jingshitom COVID-19. Ngin duwai na ka bynta baroh kiba pang, kiba shitom, kiba thiah hospital. Ai U Trai un nang kyrkhu ryngkat bad baroh kine ka jingthmu kaba ngi pynpaw kaba sdang jong kane ka Eucharist bakhuid. Ngin nang duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban pan map ïa ki por ba ngim shym la ngeit shisha ïa U Jisu, ïa ki por ba ngim shym la kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ba pynïatylli ïa ngi, ba pynkdang ïa ngi, ba pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei. Ïa ki por ba ngi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid namar ki pop jong ngi, namar ki kren ki khana jong ngi, namar ki jingpyrkhat jong ngi. Ïa ki por ba ngi la pyntyngit ïa ka met ka phad jong ngi da kaba ngi kohnguh ïa ka bor jong kane ka pyrthei kaba pynshoi ïa ngi. To ngin sangeh shipor ban pan map, ban sngewsih ïa ki pop. Ko Jisu ba ïeit, me la pyllait lut ïa ngi na ka jinglarai jong ka pop, na ka jingtim jong ka pop, lyngba ka diengphna bakhuid, lyngba ka jingïap bad ka jingmihpat jong me. Ïalam ïa ngi sha ka jingjop halor baroh ki jingtlot, halor baroh ki pop jong ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ïa phi ko ki hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suki, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko ki hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga, Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai lyngba u Dennis Bakhuid, ba la im ïa ka jingim da kaba kohnguh ïa U Trai bad ba la ïap martyr. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Aiti ïa ka jingthmu shimet shimet jong phi. A Blei Trai Kynrad, me la theh isynei halor jong ngi ïa ki spah bah jong ka jingïeit lyngba u Khun jong me ban pyllait ïa ngi na ka pop jong ngi. To ai ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba tyrwa ka ïang pynhun na ka bynta la ki pop. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun me, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 7 haduh kaba 14. Kane ka mut ba kito kiba ngeit ki long ki khun u Abraham. Namar ka jingthoh ka la ïohi lypa ba U Blei un pynman hok ïa ki Jentil da ka jingngeit. Ka la ïathuh lypa ïa kane ka khubor babha ha u Abraham, ïa ki jaitbynriew baroh yn sa kyrkhu ha phi. Te kumta ïa kito baroh kiba ngeit la kyrkhu lang bad u Abraham, u briew jong ka jingngeit. Baroh kiba dang shaniah ha ka jingrakhe ïa ki baroh kiba la thoh ha ka kitab jong ka aiñ bad ym ïa ki. Ka da paw shai ba ym don mano mano u ban ksan da ka aiñ ha khmat U Blei, namar u bahok da ka jingim, da ka jingngeit un im. Ka aiñ kam shong ha ka jingngeit. Ma ka ka ong, jar uba leh ïa kine kiei kiei un sa im da ki. U Khrist u pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingtim ka aiñ da kaba pynlong ïa lade ka jingtim na ka bynta jong ngi. Kumba la thoh, la tim ïa uno uno uba shah sdien halor u dieng. Ka la jia kumne khnang ba lyngba u Jisu Khrist ka jingkyrkhu ba la ai ha u Abraham kan dup hiar halor ki Jentil ha u Khrist Jisu. Bad kumta lyngba ka jingngeit ngin lah ban ïoh pdiang ïa u Mynsiem ba la kular. Ka ktien jong U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 111 ka namba jingrwai 804. Na ka Salm 111 ka namba jingrwai 804. Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don ban poi sha u Kpa lait tang da nga. Alleluia, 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 alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu. U Jisu beh noh ïa u ksuid u bym lait kren. Haba u ksuid u la mih noh, uta u briew u la sdang ban kren. Ki paidbah ki la lyngngoh, hynrei don na kiba ong, dei da u Beelzebul, u rangbah ki ksuid, u beh noh ïa ki ksuid. Kiwei pat ki la kwah ban riam ïa u, kumta ki la ong ba un leh kawei ka kam phylla ban pyni ïa ka jingmynjur U Blei. Hynrei ba u tip ïa ki jingpyrkhat jong ki, u la ong ha ki, kano kano ka ri kaba ïaleh ma khyndai kan jot diaw. Ka ïing ka sem kaba ïapait kan kyllon. Kumta lada ka hima u Soitan ka ïaleh ma khyndai, kumno ka lah ban neh? Naba phi kynnoh ba nga bei noh ïa ki ksuid hana ba ai bor u Beelzebul. Lada ka dei da kumta ba nga bei noh ïa ki, ki briew jong phi pat ki bei noh ïa ki da kumno? Ki briew jong phi hi ki pynrem ïa phi. Em, nga, nga bei noh ïa ki ksuid da ka bor U Blei. Bad kata ka pynsabut ba ka hima U Blei ka la lah wan hapdeng jong phi. Haba u riew khlaiñ uba la biang bha ka atiar, u ap ïa la ki ïing, ki mar ki mata jong u baroh ki shngaiñ. Hynrei lada uba kham khlaiñ u ïaleh ïa u bad u jop, u rong noh baroh ki atiar ha kiba u la shaniah, bad u ïasam ïa kaba u la lut eh. Jar uba long bad nga u long, u bym long bad nga u long pyrshah ïa nga, bad jar u bym ïalum bad nga u pynsaphriang. Haba u mynsiem bymman u mih noh na u briew, u shang kylleng ki raieh raidang, u wad jingjahthait, lada um shem u ong ïalade, nga leit phai biang sha ka ïing ba nga la ïehnoh. Kumta u la leit phai biang bad u shem ba ïa ka ïing u la pynkhuid bad la pynriam bha. Kumta u leit back nangta bad u wan ïalam sa hynñiew ngut ki mynsiem kiba kham sniew ban ïa u, bad ki wan shong duh hangta. Haba kut ka jinglong uta u briew ka kham sniew ban ïa kaba mynshuwa. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na baroh ar tylli ki jingpule ïa ka bor jong U Jisu Khrist. U Paulus Bakhuid u hikai ïa ngi shaphang ka jingpynrem ïa ka aiñ lyngba ka jingïap ka jong U Jisu Khrist. Ka la don ruh ïa ka jingtim jong ka aiñ. Namar ha ka jingim jong ki paid Israel ki la don bun jait ki aiñ. Don ki aiñ ruh kiba pynrem ïa ki. Don ruh ïa ka aiñ ba theh ïa ka imlang sahlang ïa kiba leh pop dei sha sanad palat. Hynrei haba U Jisu u la pdiang ïa ka diengphna da ka mon la jong ban pynkhun ïa ka saiñdur ka jong U Blei, u la pynkylla ïa ka jinglong jong kata ka jingsngewthuh jong ki briew. Bad U Jisu u la wanrah ïa ka jingim kaba thymmai ha ka jingim jong ki briew lyngba ka jingïap ka jong u halor ka diengphna. Dei na kata ka daw haba ngi khot ïa U Jisu, haba ngi khot ïa ka kyrteng jong U Jisu Khrist, ngi dang ïoh jinglaitluid. Haba ngi leh ïa ka dak diengphna, ngi dang ïoh jingaiei ka jinglaitluid. Haba ngi duwai lyngba U Jisu bad khot kyrpad ïa u ban don bad ngi, ngi dang ïoh jingaiei. Haba ngi shim bynta ïa ka Ïukharist bakhuid, ngi dang ïoh ïa ka jingaiei kaba thymmai. Na ki por sha ki por haba ngi duwai ha U Jisu, ngi dang ïoh bor halor u bymman, halor ka jingsniew, halor ki pop jong ngi, halor ki jingtlot jong ngi, halor ki jingpang jong ngi. Bad ko hynmen ko para, kane ka long ka jingaiei kaba ngi la ïoh pdiang lyngba ka jingjop jong U Jisu halor ka diengphna, lyngba ka jingweng noh ïa ka jingtim jong ka pop. U Jisu u la weng noh ïa ka jingtim jong ka pop. U Jisu u la weng noh ïa baroh ka jinglehraiñ jong ngi lyngba ka jingïap ka jong u. Bad mynta ngi ïohsngew ruh ha ka gospel, U Jisu u la dap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. U Jisu u la dap da ka bor jong U Blei. Bad haba u la dap da ka bor jong U Blei, haba u la dap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, u la sdang ban trei na ka bynta ban pynwan dur ïa ka hima jong U Blei. U la sdang ban pynlang lang ïa kiba la jam. U la sdang ban pynkoit ïa kiba pang kiba shitom. Ngi ïohsngew ka la don ka jingkynnoh na ka liang jong ki Pharisi bad ki Sadusi bad ki Jiw, haba U Jisu u la leh ïa ka kam phylla ha ka jingim jong ki briew. Mynta ha ka gospel ngi ïohsngew U Jisu u la beh noh ïa u ksuid u bym lait kren. Haba u ksuid u la mih, uta u briew u la sdang ban kren. Une u briew u bym lah ban kren. Hangne U Jisu u dang leh ïa ka kam phylla ha ka jingim jong une u briew. Une u briew uba shong ksuid um lah kren. Namar u ksuid u la khanglad ïa u ban kren. Kine ki long ki jait briew kiba eh. Lada ki briew ki kren ka suk ban pynïadei bad ki. Hynrei haba ki briew kim kren, ki kylla long mutlop, shisha ka long kaba eh ban pynïadei bad ki. Te une u briew um ju kren. La kylli kano kano ka jingkylli ruh u shu sngap beit. Ngi sngewthuh haduh katno kaba eh ban pynïadei bad ki briew ki bym treh ban kren. Te hangne U Jisu u la rung noh ha ka jingim jong une u briew lyngba ka jingïeit ka jong u, lyngba ka bor jong u. Bad u la laitluid na ka jingsheptieng mraw, u la laitluid na baroh ki jingsngewsih. Kaei ka daw um ju kren? Lehse u don jingsngewsih hapoh jong u. Lehse u don bun ki jingeh hapoh jong u kaba um lah ban pynpaw. Bad ha kane ka jingmong, ha kane ka jingsngewsih, u ksuid u la shim kabu ban set shyntur jong u. Bad mynta U Jisu u la rung ha ka jingim ka jong u. Kane ka long ka ministry, kam jong ka hima. Don bun ki briew hapdeng jong ngi bym nang ban kren. Don bun ki briew hapdeng jong ngi bym nud ban kren. Don bun ki briew hapdeng jong ngi kiba shong ksuid namar bun ki daw. Ïa ki baroh U Jisu u pyllait luid. Peit, haba kine ki Pharisi bad ki Jiw ki la peit, kim shym la shemphang ïa ka jingbha U Jisu. Ki shemphang aïu? Ki ïohi aïu? Ki ïohi badeng na u Beelzebul. Beelzebul kaba mut, Beel kaba mut bal, Zebul means kaba mut ka long fly, sky. U blei jong ki sky. Te kaba mut baroh ki shait kren ha kane ka dur, kaba mut une u long uba sniew tam. Uba sniew tam, bad Beelzebul u la long u khlieh duh jong baroh ki kam pojait kiba sniew. Mynta ki pynïadei ïa U Jisu bad u Beelzebul bad u ïoh bor. Hynrei ngi tip U Jisu u kren ba dei da ka bor jong U Blei. Shim briati jong U Blei. Shim briati jong U Blei. Ngi tip shim briati ka long kaba kongsan eh. Shim briati jong U Blei kaba mut aïu? Shim briati jong U Blei kaba mut U Mynsiem Bakhuid. U Blei u la to nyngkong ïa ka shiphew hukum ha u mawlyngknia da u shim briati jong u. Kaba mut aïu? Da U Mynsiem Bakhuid. Bad baroh ka jingtoh bakhuid la toh da ka jingpyrsad jong U Mynsiem Bakhuid. Mynta U Jisu u la leh ïa ka kam bylla da ka shim briati jong U Blei kaba mut hapoh ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Kaei kaba pynïatylli ïa U Jisu bad U Blei? Ba dei U Mynsiem Bakhuid. Hynrei ki Pharisi ki kynnoh pynban dei namar ka bor jong u bymman, mynsiem bymman u treh ïa ka kam. Ko hynmen ko para, lada ngi ïohi ba don ka jingïapaid ha ki ïing ki sem jong ngi, lada ngi ïohi don jingïapaid ha ka balang jong ngi, lada ngi don kano kano ka jingïapaid ha ka jaka ba ngi trei, balei ka wan na ïing? Ka jingïapaid ka wan namar u mynsiem bymman. U Mynsiem Bakhuid un wanrah ïa ka jingïatylli. Mynta ngi donkam ban khot, ngi donkam ban ïeit, ngi donkam ban wad ïa u Mynsiem Bakhuid, ngi donkam ban duwai ïa u Mynsiem Bakhuid ba un dup lah ban wanrah ïa ka suk ka saiñ ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, hapdeng baroh ki jingeh ngi lah ban jop lada u Mynsiem Bakhuid u don. Kaei kaba pynlong ïa ka balang ka dei ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Mynta ngi don ka history jong ka 2000 snem tam jong ka jingim jong ngi ha ka balang. Ba dei u Mynsiem Bakhuid u treikam. Lehse don bun ki briew ba tlot, lehse don ki nongïalam ba tlot, don bun ki jingïapaid hapdeng ki briew, hynrei ka balang ka la neh skhem namar u Mynsiem Bakhuid u trei ha ka balang. Haba ki briew ki sdang ban kyllon, ka bor U Blei ka dang paw ha ka balang. Na kata ka daw ngi khot balang ka long ka balang kaba khuid. Ka jingkhuid jong ka balang ka wan lyngba u Mynsiem Bakhuid. Ka hima ka long kaba ïatylli. Hangne u Jisu u ong, ka hima jong U Blei kam lah ban pra, namar kaei kaba pynskhem ïa ka hima jong U Blei, ba dei u Mynsiem Bakhuid, ba dei u Jisu Khrist, ba dei U Blei U Kpa. Dei ïa kane ka lai tylli ki, lai ngut ki person, ïa ka Trinity bakhuid ka pynlong ïa ngi kawei. Ba dei halor kane ka jingïatylli bad ka jingïalong kawei jong ka Trinity bakhuid, ka balang ka ïeng skhem, ka hima U Blei ka long kaba skhem namar kane. Hynrei bun sien ki Pharisi kim pat sngewthuh. Bun ki briew ki peit na jngai, kim pat lah ban shem bang kaei kaba U Blei u pasiaw ha ngi. Ban sngewthuh ïa ka jingpasiaw jong U Blei, ngi donkam ban duwai ba un dup ai ha ngi ïa ka jingpyrsad lyngba u Mynsiem Bakhuid. Haba ngi don jingsngewpra hapoh jong ngi, haba ngi don kano kano ka jingsngew kulmar hapoh jong ngi, ngi donkam ban khot kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid ban ïarap ïa ngi. Te ngi dei ban long kiba kham duwai ha u Mynsiem Bakhuid, kumba u Jisu u la dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, u la lah ban hukum ïa u bymman, u la lah ban hukum ïa ki jingpang, bad ki la ïoh jingkoit, ki la ïoh jinglaitluid. Ko hynmen ko para, ka kamram jong ngi iwei pa iwei ka long ban nang roi ha ka jingim mynsiem. Haba ngi long kiba roi ha ka jingim mynsiem, haba ngi long kiba roi da ka jingdon jong u Mynsiem Bakhuid, ngin sa long kiba khuid. Lym kumta ngi sngewtlot. Lym kumta ngi sngew jngai na U Blei. Ai u Jisu un nang kyrkhu ïa ngi. Ai un nang ïarap ïa ngi ruh ban laitluid na baroh ki jinglong kaba sniew, ki jingpang, ki jingshitom, ba un nang leh ïa ka kam bylla ha ka jingim jong ngi ruh, ban teh ïa ka balang, ban teh ïa ka hima jong U Blei hapdeng jong ngi, ha ki sem jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me, na ka bynta ka jingdon jong me ha ka jingim jong ngi. Kyrkhu ïa ngi, pynsngewthuh da u Mynsiem Bakhuid ba ngi ruh ngin ïeng skhem ha ka jingïeit. Ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng ban ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah ladieng hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tet ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka khmat U Blei U Kpa ba don bor. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyrngap ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat kyrdoh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin shim ka namba jingbai, ka namba 376. Ka namba 376. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang kyrkhu jong u kaba rohkawei. A Blei Trai Kynrad, te peit te khmih, ngi kyrpad ïa me ïa ka jingïeit jong u Khun jong me. Khnang ba da kaba ngi tyrwa hangne, ïa kaba ngi tyrwa hangne kan long ka jingai kaba me pdiang kum ka jingpynbiang na ka bynta ki pop jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ki bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Hosanna, baroh para, ngi duwai naduh ka dohnud da ka jingngeit ba shitrhem, na ka bynta ka jingwan hiar jong ka Mynsiem Bakhuid. Ngi duwai na ka bynta ka sap ka phong jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin long ki Khristan kiba janai kiba khuid, ba dap da ka bor jong ngi, ba ngin dup lah ban hukum ïa kiba man ban mih noh na ka jingim, na ki ïing ki sem, na ki hynmen ki para, na kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ba kin kohnguh ïa ngi. Ai ngi nang duwai na ka bynta kane ka bor kaba pynlong ïa U Jisu ban hukum ïa ki jingsniew, ïa kiba man ban phet na ka hima, na ki briew jong u, na ki kud jong u. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshai shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Denis bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ngi long ki khun jong U Blei, bad ngi don hok ban pan ïa ka jingpan da ka jinglaitluid na U Trai. To ngin nang aiti ïa baroh ka jingthmu, ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom, ïa ka jingkwah jong ngi ban nang im ha ka jingkhuid, ban roi ha ka jingkhuid. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa markylliang. Ha khmih, U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih, uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban rung hapoh ka jingim jong nga. Hynrei sngewbha ban rung sha ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Trai Jisu, ngi ïeit ïa me. Ngi thrang ïa me. Ngi donkam ïa me ha ka jingim jong ngi. Ha kaba ngi shim bynta ïa kane ka Ïukharist bakhuid, da ka jingangnud ka jong ngi, da bun ka jingeh ka jingshitom jong ngi, ngi kyrpad ïa me ba men wan long doh long snam, bad men shong sah bad ngi ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki kmie ki kpa, ha ki hynmen ki para, ha ki khun ki kti ki jong ngi. Ko Jisu, ngi khot kyrpad ïa me na ka jingdiah pang jong ngi. Ngi khot kyrpad ïa me na ka jinglong lyngngah mynsiem. Ngi khot kyrpad ïa me ha ka jingtlot ka jong ngi, ba men dup wan ban ïarap ïa ngi, ba men dup wan ban kdup ïa ngi, ba men dup wan ban pynkoit pynkiah ïa ngi. Jisu ba ïeit, me don ka bor ba phylla halor jong me. Me long uba dap da ka bor Mynsiem Bakhuid. Me long u Khun jong U Blei U Kpa. Bad me la wan ban pynïar ïa ka hima jong me. Pynlong ïa ngi baroh ko Jisu ïa ki khun jong ka hima. Pynkhrat noh na ngi ko Jisu ïa ka jingpang ïa ka jingshitom. Pynkoit pynkiah ïa kiba pang kiba shitom, kiba thiah pang ha hospital, kiba thiah pang ha ïing, kiba don ha ICU, kiba don ha ka quarantine, kiba don ha ka isolation, kiba don hapdeng ka jingpang cancer, kiba don hapdeng bun jait ki jingpang ki jingshitom. Me nang kner da ka kti jong me, me nang pynkoit pynkiah ïa ki baroh. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba don hapdeng ki exam ha kine ki sngi. Ai baroh ki jingangnud ki jingthmu jong ngi ka dang kaba seisoh. Ïada ïa ngi, ïada ïa ka thaiñ jong ngi, ïada ïa ka ri India na kane ka jingpang kaba nang roi na ki por sha ki por. Jisu, sumar ïa ngi. Sumar ïa ngi na ka jingïap, ba ngin dup lah ban ïaroh pyndonkam burom ïa me. Kner la ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei mynta, halor ka retreat center, halor ki co-worker, halor ki father ki sister, halor baroh kiba don hapdeng ki jingeh ki jingshitom mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, to ai ba kane ka sakramen jong ka jingïeit ba kynsai kan pynrem ïa ngi da ka jingïeit ba kyntang, da kaba me khring ïa ngi sha u Khun jong me, bad me hikai ïa ngi ba ngin ithuh ïa u ha ki hynmen ki para jong ngi. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleit. Ngi sngewbha ïa. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.